kajing yaro yau blay try kenrat ko henmen ko para kanam keburam kadai kajong u kanam keburam kadai kajong blay to ngin yaro yau leng marula ai yangi kakmi jong u kabala wanra yau Jisu syakani kepertai yaro yame ko Jisu yaro yame ko Jisu imane yame Jisu ngi pendon buram yame Jisu ko henmen ko para be kumbang ai ke cing kublai na du basnang ha ke cing kenya jong kamas bukut ya kilendo ki batrai shitom hangne ha ke cing alam jong farar jobi ya kiruniam ki badon ringkat ki sister ki katekis kirang ba balang ki batrai berabor ha kene ka jaka bat ki bayai sandran ya ki samla ki nong ruai ki nong duai ki ba yai sandran berabor ya kene ka prayer center kalong katno ka cingkemen na ka benta jongi na ka benta ka diocese bat na ka benta ki padrunget jong kane ka diocese bandon kum kane ka center bangila banya kendu sisen sipnai ha ka cingyaro pendon borom yo play bat ha ki cing duai menta kasngi kadai kasngi kabangi cukan mau ya kamaria tesuti hoj man kasngi sajan ngi cukan mau ya ka bat kane kadai kacing le rublei kabanga jule bat ngacukan mau man kasngi sajan namar kadai kasngi bakerpang bangi kan mau ya ka mei peneng handai menta susu ngi kan mau ya ka namar ba kadai kasngi buram jong kacing pau jong ka ya ki laingut ki kena ha Fatima kabadon ha Portugal kacing pau jong kamaria kadai hausnem khat khandai khat niau hakini ki laingut ki kena ablang mano kita Galusia Francis bat kacasenta kamaria kakren bun ki ai haki hoj nganam kren su menta farjobi rula kren yaki mene andrai ngasukren tang kawei bakamaria kaong hoj ki jing ong jongka ki babun ki bala interpret hakat kum kacing la kacong ki wei bat don teng ki balong baklaru nag tagadau ka balang ka pej bat ka khmi namar teng lese kin thau da ki wei pat om dei na kine ki laingut handrai babun ka ba pau shai ba kamaria ka kren bat ka ong yakine ki laingut duai yau rosari ka ong duai yau rosari ulong atiar baklan ban wanra ya kecing sup ban wanra ya kecing koj ban wanra kecing yamap ban wanra kecing bah duai yau rosari bahkan sange katma namar hatu kapor kadon katma khat khandai khat sau kadon katma ba kaningkong te khat khandai khat niau kapaba kapau kamaria hakine ki laingut ko ong duai rosari banjo ya kecing sup ban sange katma te para bangej biit kane kadai ki kentin ba kamaria ko ong ban duai ka khot ingi ban duai ka khot ingi ban buram ya ukhun jong ublei ubala wanding ba jongka ban buram ban mane badai tang une ublei pasisha ubala wan ubala pha na ublei une ublei khun ka ong maka ukhun uba wan ban kit ya ka pop kasang jong ka perthai ban ai chingmap ya kito ki ba wan so dei une uba ai ka ching penim yangi dei une uba ya lam yangi sapneng kata ka dei ba kamaria ka kentu yangi bangin buram ya ukhun ublei konmen ko para mentagas ngingi osngeu taga gospel kabakran hangi syapang kacinyaro ya kakemi kabalaka ya ukun udai Jisu
Kawai kabriu kada keperta da kasur kabajam kumangili osngeu hangni da kasur kabajam kala perta kaong suk ka kami kabala pun bat kabala ai bun yame kacing yaro kanam kaburam kadai kakimi kabala ka kane kadai kacing sisa bahakane kapertai lada mangi ngiwan long briu man briu kadai lingba kakimi bat ukpa handrai ngi ainam ningkong hangne ya kakimi kabala wanra ya kacing im nak takadaw ki briu ki aro ya kakimi upate kane kawai na kirukan thai kala perta da kasur kabajam apdeng jingbun ki briu ya kacing yo i ya kacing long pla ka chong ujisu play ta nak takadaw kala ong kamsem layro tang yo handrai kong suk kakimi kabala pun bat kabala ai pun yame Handrai kabenta kabaaru jisu jubab kumno hapdeng jongki ulaong kumno wang suk Handrai wang kamsuk gitu kibas ngap yakaktin ublay bat kibak kongu yakah kamsuk gitu kibas ngap yakaktin ublay bat kibak kongu kajubab jong Jesu shem layaro ila kakimi Handrai indirectly ngiong ula ai yakanam kaburam yala gajong kakimi namar day tangkane kakimi kabaning kong kabala sngap bat kabala kongu yakaktin gajong play tementa ko para bangay ti sngap yakaktin jong play shashkor yakaktin jong play kini kadai kabakong san na kabanta jong kikentin kibas ngau kibang yos ngau menta bat ki kentin kibang idon kam man la kapor sngap shashkor to menta persang ban sngap jar hin yos ngau yu tang nya sngap sipor hin yos ngau yu habang isngap ngiyos ngeu ya kisur basawa ngiyos ngeu kasur sim ngiyos ngeu kasur kena ngiyos ngeu ya kicing sawa nabar kata kabalong immediate ngiyos ngeu kay kabang ngiyos ngeu ndrei lada sngap jar kamslem pin sayos ngeu daki way pat kisur kacing sngap kane kalong kabangi sngap habangi sngap ngin sayo sngau ndai habangi kren si kren ngim jio sngau yakiwai ndai habangi sngap ngio sngau temen tagas ngi ujisu wang kamsuk uta ubriu ubas ngap yakatien jong play bat bakongu haba mangi ngio sngau yabun kisur kane kaperthai ngim don por ban sngap hoj ngia sngap don gi bas ngu tenat ban sngap gi jing ruai don gi jing sung tenat ban sngap gi sim don gi bas ngu tenat ban sngap ya gi jing ruai gi jing siau jong ki wai pat don gi bas ngu tenat ban sngap ya gi jing sawa jong ka ha ka por jar jar don gi bas ngu tenat ban sngap ya gi jing kisur ba pher kicing ruai jong kisim kum ngalong kanai kadi kicing sngap pada bangi sngap ngisayo sngau ya kita ngisayo sngau bat ngidas ngau hun haduk kadundut ngaduk kamansim te kanai kapor hakaba mangi hangi sngap jar ngisayo sngau ya kasur ka jong ublei ka ban sakren hangi kasur ka jong ublei ka ban pasiau hangi habangi sngap ban ngisong walada bun breu katno handai haba kisong ban sngap kenom yo sneu ya kiwai pat kisur pen sayo sneu ya kasur ka jong ublei handai don kabas ngau si menta ki breu ki sngap da kisur ayu ki sngap da ki mobile da ki internet ki sngap da ki chingruai ban pen kemen yalade handai om don por ban sngap ya ublei tementa kamaria kapan kan mau yangi bangin sngap ya kasur ka jong ublei bangin sngap ya ke cingkren ka jong kito ki laingut ki samla ki kena ha ka to kapor
kila sngap bat kila yo sneu ya kasur jong kamaria om dei tang ba kila yo sneu kila yo I ya ka baka riamli baka wan yang hakmat jong ki baka keren ya ki sngap bat ki yo sneu kila yo sneu ya kasur jong ka karno sneu tenat sisa bangin yo sneu kasur jong play bangin yo sneu ya kasur jong kamaria kabarwan keren hangi tena kene kadau ko para bangej bait tongon long kiba syashkor bat kiba sngap ya kasur ka jong uplay haka chithi charai jong Archbishop Victor Lingdo ulatho yaka listening syashkor sngap ulatho syakilendo kiruniam bat syakipai drunget jong ka archdiocese bat don lai teli kita kiba mengingi dai ban sngap lani ban syashkor kei kita ki lai teli ki kerdan jong ka jing sngap jongi kito ki balap pule kin salap yaka baki don lai teli ki rukom sngap lani ki kerdan jong ka jing sngap kabaning kong kabanging mangingi dei ban sngap kalong kasur ka jong play ngide ban sngap ya play ngide ban sngap ya ka jing keren jong u ngide ban sngau thu ya kasur jong u namar kane gacing kulumar jong kane ka perthei ka bamenta ngimla ban penyaper ya kasur ga jong play henrei kai ka badon kam na ka benta jungi kalong bangin ngam jeliu bat ngin sas ngau thu ya kasur ga jong play ka bakran hangi ngin snap ka play hod ngi ngila ban yo ngau kasur ka bawan play kren ngi henrei ka bakong santam kalong ba bangi ngi snap ngi pule ya ka bible kaktin ka jong bat ngi syashkor ya ka ngi snap ya ka ngi ko ngu ya ka bat ngi le ya kata ka ba mangingi pule ngi puson kaniken kadai kata ka jing snap ya play ka jing snap ya play ha ga jing dwai chungi ha ga jing le ru play chungi bat ga jing pule chungi kaktin chung u kam ngal ong kata ka de ga jing snap ya play ka jing yo sneu ya kasur chung play ublay ukren yangi bat ngin sayo sneu ya kata kasur te ka level ka baar lani karkom sngap kalong kaching syashkor ya lade syashkor ya lade piju syashkor na em ya lade piju don por na em ban syashkor ya lade kai kata kumno pin syashkor ya lade hakano karkom pin syashkor ya lade para bangit biid kacing syashkor yalade kawan na kacing mut berkat kawan na kadonut jongi kawan na kacing sneu jongi kata kabadon hapok jongi kane ken kata kade kacing syashkor habang snap ya kane kasur kabakran hapok jongi kata kade kacing syashkor yalade ngakan mau kisin hapor badang kena nilai ya nya kawai kalenti ban lej wat masi henrei lawan pai lamit ngidon arngut kikna lamit palat bat kejaka kabadon jingma sisa henrei bunsin unju dodon kano unju laj berapor henrei hakawai kesni kabalong kenjak bah te kawan kasur syapok jonga koong wat yaj na kane kalenti kiu no syakawai pat kalenti bam dei wat yaj tengah sange ang tangai osngau ya kasur halade ba ong kumta te le kumno yaj no da ke kiu no sha chu yaj jar syakawai pat ka balong klau kiu no sha wai bakam dei ka jaka sapoi hajrong lum tamakat balong klau hadin kata ngisapek saya jar satu yo I sisa don kibriu ki baap don kibriu ki baap kim yo I henrei don kibriu ki baap ha kata gajaka kide kinok syono lani ki rusniu ngimtip ladang yaj ngilala panyap henrei kasur ka keren kanai kade gecing sngap yalade haba ka don kano gecing pasiau halor jong pi hakino ki benta ngasu ai tang kane ka wai kanuksa henrei don bun kinuksa don bun ki ba ma pi yo sneu ba pi sngap yalade bakane kamlong ngam dei banle kata kade kasur ka bala keren ya pi napo bakane kamlong
วัดเละประชาya kataวัดเละประชาya kata ka bala ong ya pi kane kamlong kala kren ya pi napo jong pi om don bawan ong henrei pi osngeu ya kasur ka ba napo jong pi ka ong wat le kumne lane le ya kane ka badai le ya kane wat le ya kata kane gede kesur ka bawan ka ba kren hapo jongi bat kata ka bangis ngap ya lade ngin sayo ya kecing ba ngin yo ya kecing mentai kata ka level ka ba lai lane ka kerdan ka balai jong ka jing ngap ka de saya yang yano ngin ngap ya kiwai pat ngap ya kiwai pat menta man kapor hoj ngile se ngila ngap palat ya kiwai pat don ru ki bam jus ngap ya kiwai pi jua sneu trai ba ki briu ki kren ma ki pi kren pi ong uneu briu kane ka briu kam jus ngap yano kale ule la kale ndai pi ong don ki ba ong uneu la jus ngap tang ya kiwai jule ya kamon la chong ula jus ngap tang ya kiwai tang ba ong kiwai teki don ki benta ke ba ki briu ki ong henrei kane ka ching ngap ya kiwai ka level ka balai ban ngap ya kiwai kalong ka ching sneng ching kentu bangi ngap ya ka ching hikai chung kiwai ngia kren ya kinong hikai chungi ngia kendu hapo school hapo dang kena ya ki bahalor chungi ngin se kendu abaki kren ki wan ban sneng ban kentu la de gidei kilendo kiruniam ne ki katikis kirang ba balang ngi osngeu kine ki wan sneng wan kentu yangi ngap ya ki habangi ngap ya ki ngiyo ka ching mentoi bat haba ngia kren bat ki para briu ki ai ching mut yangi bangin le kum tangin le chigi chung duai ngin le chigi ching aseng tongin ya jan bat u blei tongin pendep ya lagi jong ki kamram kum ki kun kristan habangi ngap ya ki ngiyo ya ki ching mentoi ngiyo ya ki ching mentoi ni ngap ya ki wei ki basneng baken tu yang ni ngap ya imei pa jongi ni ngap ya ki men ki para jongi ni ngap ya ki parlok jongi ni dai ban sha skor ya ka badai wat ngap ya ki ai ka badai ka bamdei ka bayalam bakla ya pi tekani ken ka dei ka rukom bakamaria kala hikai yangi ningkong ku mengal ong mene kamaria kala ngap ya ublei ka ching ngap ningkong ya ublei kabaar kum ngalong ngap ya lade kabalai kade pan ngap ya kiwei te kamaria kala im bat kala le ya kane kala ngap ya kasur jong blei habau angel ulawan ban pau syaka badula kublei ya ka badula ong kumno kublei kumaria pin sapun bat pin sakha ya kun pin sapun bat pin sakha ya kun kala ngap kong kumno kala banlong ngangam don utunga henrei wangel ong yaka ublei un sapa yo mensim ku halor jompi padu ta uban sakha un salong na ublei kani kade kaba kamaria kala ngap ka ngap ya kasur jong ublei kaba wan ling ba jong angel kabaar kamaria kala ngap ya lade kanamar kala penlong ya gijing duai ya gijing im jong ka kapuson barabor halade ngios ngeu yak teki kentin ba kamaria kala puson kapuson kamut ba haba puson kamut ngis ngap ya lade hagejing puson ngin sayo ngeu ya lade hagejing puson ngin sa lap ya ka babha badi ka basniu hagejing puson ngin sa yo ngeu ya kata kasur kabakren napo jongi kabawan na ublei te kamaria kala le kane kamaria kala ngap ru ya kiwei kiba kentu ya ka pikan mau ringkat ber Joseph yong ra yo kunlung menta kamiet namar insap penyap yo kunlung ra simit kamaria ber Joseph kila ngap ya kasur jong angel kilara kunlung pi kini kade gecing ngap jong ngi ya play gecing ngap jongi ya lade kacing ngap jongi ya kiwai pat kawanra berapor kacing ba te ko henmen ko para bi ai ba menta kesni kacing wan jong pi ka ba pi wan ban duai kalong kane ban pen le jing mot da kacing ngap ya kasur jong play ngap ya kasur jong play
sngap yala deru ya ke kababha badle ya kata kababha sngap ya kiwei baki sneng ki kentu ya pi kani ken ba kamaria kala ai kanuksa na kabanta jungi te tongi twai ba mangi shisha ngin snop thu ban ngin penle jungbot ban sngap yau play yala de badya kiwei ki basneng ba kentu yangi ai ba kamaria thesuti ka ba don rikat bat ngi menta bah kala hukum yangi bangin 2 euro sari tongin 2 euro sari wat jupet euro sari omdei tang menta hau benai me henrei man kasngi baro sisnem ngidei ban 2 euro sari bakoj kenang ba kamaria kanya da yangi bangin job ya kapor jong sudu krei nagi jing sini to kamaria tusti kanya rap kanya sai bat kan kersan yangi berapor en yaro yau Jesu Kristus